Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ngi lap ïa la bud ïa bha ïa uta u khynnah. Ngi la ïalap u ktei u Panthrang Kupar Nongbri. Uba na Nongsning hi, 24 snem. Une u Panthrang Kupar Nongbri, ngi la ïa buh surveillance jong ngi bad da ka jingïarap lang jong ka SB headquarters, ngi la lah ban wad ïa une u briew don shano. Ha kato ka sngi jong ka 25 tarik, kata ka dei mynnin, ngi la lah ban kem ïa une u briew hapoh, ha ka por u don hapoh kali ha Mairang. Te ynda ngi la wanrah ïa u, ngi la tohkit bha ïa u bad ka special investigation team jong ngi, ngi la peit ïa ki sabut ba don. Te une u briew ruh um lah shuh ban len, te u la phla ba u la leh kane ka kam. Hadien ha ka jingïalap jong u, mynta sngi ngi la ïoh ban recover ar tylli ki mobile phone. Ki mobile phone jong ki arngut ki kynthei kiba u la pynïap kato ka miet. Te ngi ïoh ruh ki pisa ba u la tuh na kato ka ïing. Ngi la recover pisa ruh. Te nangta pat ki jaiñ kiba ki juti, u man u la dep leh ka kam u phet Shillong. U la phet Shillong, u sah ïing wai hapoh Shillong, hapoh Northern Hills. Te ngi la lap, hangta ngi la check kata ka ïing wai, ngi la lap ïa ki juti kiba don snam. Te kine baroh ngi la seize, ngin phah sha ka FSL. Bad ngi mynta une u dang don, ngi la shim custody u. Te ka investigation jong ngi ka dang ïaid. Ngi kwah ba ngin ensure ba kane ka investigation jong ngi kan long watertight. Namar ngin lah ban charge sheet ba ngin lah ban pyndep ïa ka case, ba ngin charge sheet ha ka por ba kan kloi, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka conviction kaba u dei ban ïoh une u khynnah. Te haduh mynta hi ngi lap ba dei tang une u khynnah hi uba don, uba pynleh kane ka kam triem. Ki tiar ba pyndonkam ban leh kane ka kam triem ruh ngi la lap hi. Te ngi nang pyrshang ba ngin ïa investigate shuh, ïa don shuh kiei kiei ruh. Ka investigation ka dang ïaid. Tang ba na ka thong jong ka Special Investigation Team ka dei ba ngin charge sheet kloi kloi, khnang ba ngin lah ban present noh sha court, ba ngin lah ban ïoh ïa ka conviction kaba pura. Ngi lah mynta ka dei tang u lute. U lute u la shim pisa na ka Godrej ruh. Te u la bret ïa ki shabi ruh shapoh ka wah, pisa dien ïing wai ruh, tang ba ngim ïoh shuh, namar ba ka la rong ka um, ka mobile ar tylli ngi la ïoh. Ki burom, ki burom ruh. Ngi nang ïa pyrshang ban ïa ïoh ïa kane ka shabi jong ka almirah, bad ka shabi u lok. U la dep leh kato ka kam, u kham tala ïa ngi. Na shaba. Ïa ka ïing bad ka Godrej. Briew, kato step ba dei kynduh bud, ba dei ai pisa ki briew. Te kali ba u pyndonkam ban wan na Shillong ruh, ngi la ïoh ban bat. Bat. Ngi la ïoh ban shim ki witnesses. Namar kan khlaiñ ka case ngi. Ba ki tip shuwa. Kim tip. Dei tang marwei bu. Hooid, dei marwei bu. Kim tip ïa ma ki. Ka jingthmu jong ka dei ban leit tuh beit. Pyndonkam ki tiar jong ka ïing hi. Don ka tari. Don ki dagar. Don ki nar, don ki dieng. Te la bom sha ka dieng, sha dung. Sa ka nang kum u la u ïoh u nang ka ïing ïing ka kum. Ma u dei u briew u ithuh ïa itu i mei, itu i mei duh u ithuh. Te u la phone shuwa ïa i. La dep phone ïa i, u leh to, u briew u ithuh, te i plie ïa i.